Khubor shiteng sinya hapdeng khat khandai bat arpau tarik ulber Akhilesh Chauhan san posnam karta ula syara jubon na ka cam jong company ka bashnai ka jingking hasnong karukol siju South Garo Hills bat dawa pisa san paulak tingkaban pelat yu kini ki gang kila aipor hadu arpa tarik ulber lada sew ya kini ka pisa bagi dawa ka jingim jong uni unong tarekan poi ha ka jingma Chauhan ubana Khuborjylla Uttar Pradesh batre kum mechanic ha ka company ka bashnai ka jingking kini ki gang kila yo ru ha ka ta ka cam da ka bale Pynlait kum kinong ya linti ki blasa akut na ka jinglut diesel ka kali bagi pendon kam kum ta kila kerpat ni kinong tre ka ni ka cam ban ai kelyang ya kum pnyang diesel khnang bikila ban ni phai shala shnong kini kala ja ha ka por siteng senyatam ha ka khat khandai tre kulber Maria yo ya kata ka umpnyang diesel ki gang kila tani Chauhan bat hadin kila phone ki bahayeng jong u she Uttar Pradesh bat kila dawasan paulak tingka kum ka bai ya pen ya ka jing im jong Chauhan kila bo por lai sngi kila ket bak yu Chauhan chalau ba lausan bat penri ya u hangta kani ka klau ka jingai 10 kilometer na ka cam jong ka company ki Pulit South Garo Hills kila tur sha kata ka klau ha ka arpoi tarik luber ban thwet bat ban pelat im yu Chauhan ha ka por siteng senya ha ka arpoi tarik kala don ka jinge khun ha ka ba ki Pulit kila yo ban kini yu Chauhan na kti jong kini ki gang ha ka ju ka por kila yo bat arngut na kita ki gang kat ba arngut kila yo phet chalau ba lausan kita ki arngut ki bela yo kem kilong with mil es marak arp khandai snem karta bat wilban em sang malai pau snem karta ki basyang basa South Garo Hills la set yaki ha police station si ju ha ki kendon an ki bede ba ka jingra ju bor bat jing dawa pisa ki jing thokit ki danya chaprang